Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Weightlifting Association kumshibanta bansay yakithai yalekai ranar kibakan sai na kajilla kalarai ban penlong ya kalimpong yalekai ranar kaba aikarteng kumka second Asmita Weightlifting League araja apunrio Haribhoi district ya kani lapentip da uba Donald Rumbai u president ka MWA ha kajinga dan ringkat uba bats kambasau yumot uskatri ka MWA habakran chikila pathai kubor hanong po minta ka janmit Uti unong yalam ulaya thu ba kajing penlong ya kani kalimpong kaderu hadien ba kajing betha jongka Indian Weightlifting Federation but ya kani kalimpong ka MWA kalarai ban penlong ha ka arpho trik mentau benai kala lingkot Hamadan basketball court jongka snong nongpo hasajer Uba Donald Rumbai ula pentipru ba kapor ban sedang ya kate kalimpong kande nadu kapor shipho baje ha kate kesngi but ula karpa ikinong wani shimbenta baki de ban poi haswa kate kapor Halor kene ka benta uba Donald Rumbai ula khot bat were ki thai yele kai ka jilla ki bakwa banishim benta ha kane ka limpung bakin wan shakmat banishim benta ha kate ka tarik bat ya thu ba yakinong job ha kane ka limpung kin yo pat yakalat ban mi khmat ya ka jilla ha ki limpung yele kai ki ban salong shaki wei pat ki jilla jongkari menta ka singi don hang ne po longpo kum ka wei ka jing petip ka khubor bangin ai ka long ba ka naka India Federation kala pa ngi ban le ka Asmita game ka ba second apo Haribhoi district apo nongpo ka masalang badan sajar te kane nga petip ye gi khna khanthai khamdam kane ka Asmita ka ditang nam ta gi khna khanthai manila kai ba ka central government kala focus ba ya ka chingila kai weightlifting gi khanthai namar ba ka olympic ba ka world championship la job daga berbai chanu te kane ka longwi ka lat ya ki player apo Meghalaya khamtam gi khanthai ba kinwan simenta kane kum ka ja chingila kai ban pinyo simenta haka Asmita League kaman long hapo arpor tarik hapo manan sajara longpo te hakane kasngi bakin wan nila karpat baki player na kewi district naki snong bakin wan nila kai sementa nama kane ka jingila kai kalong ba direct nin page ikar komela kai lakin ang coach ngla dan na po Assam ibapin ni kai hapo nongpo te ibalong experience by coach bagi national player kladan ba job ba hakajing training jing ini hapo sapo gohati te hapo balong hagawa nang yok medal haka national po Assam lembaga jingikai jong ini coach na po Assam te ngi kerman ba kinu simenta ki khna angne bangin yok kambun ki khna kantai kamba pitep ne ubnai ba khatway bang chuan simenta ka Asmita League jong east zone hapo Kolkata ngi yok medal bronze medalist na po Meghalaya nga kerpat ba pinsim khia ba kene jingila kai kadang long ka ba sedang anodu ajar pulai lembaga jingirap jong government ka bas penbiang na dong sedang yangi ban penila kai ni ki game te kane ka Asmita kalong ka wei ka ba kila separate habor wei ka India kila ai ka game ha ka wei ka district ha wei ka state lightly ki game te ngi yo artli te ngi long ka dan bak bangi yo ban pedang ni kane ka Asmita game kane ka jingil kai kalong ka ba concern ba pin wan simenta namar ba ngin select ikene bar kini le kai ko menta banai banwan ha ka siterek ke argu ki kan thena po Meghalaya kini simenta ya ka state champion national game ka manlang ha po UP Ahmedabad te kini ke argut ngini senat manga ku coach bat secretary ban iskanan sapo UP te ngi kerman ba kajing ila ka jungi ngilang stang nang jan re ilong simenta kila long kham sakmat hadu bangila yo simenta hapo ka national lamba kajing ai training do jong ka company kebetulan hapo selong te tanggani ki kenten nga ai kublai ya phi ki pajba ba pinwan sakilang hakade kasngi apotorek ba kin sadon kinang ila kai ki banara woro wai ka rika khasi tanggani kublai subon